Ka jingpule na ka kita pa ar kisiem, kalenong ka ba arpusan kadakot iway hadu khadar. Hakasnem ka ba kinday jong ka jingsen shar jong u, hau bnai uba shipo, bad ka sngi ka ba shipo jong uta ubnai, unebu khadne sar siem Babylon ulawan, bad ka kenhun shipai jong u baro kaway, ban hiart maya ka Jerusalem. Ula kerkut yaka, bad ula te kikut, thma baro saudong jongka. Kumta ya kanong ba la kerkut hadu kasnem, kabak hadway jong usim Zedekia. Hagasni kabak hinday jong upnay, ubasaw kasnem nemsniu, kalajur hadu kata paomdan jin bamshu, na kabenta kipay jong kari. Tila penpra ya kenro jong kashnang, usim bat kiriutma baro kila pen menmien, na ke kerdop kabah padeng artali ki kenro, hajan kakper usim. Wat la ki kaldi kila dan saudong kanong ba, kila pet shapang araba, Henry ki perton kaldi kila be nadien usim, bad kila lap yu u hamadan Jericho, bad ki perton jong u kila pet sakma na u. Kumta kila yo kem ya usim, bad kila wan yelam yu u sha usim Babylon, haribla bad ularai penrem yu u. Kila pen yab ya ki khun u Zedekia hakmat jong u, kila klong ya ki khman u Zedekia, kila te yu u da ki kenjri, bad kila ring yu u Babylon. Haubnai ubasan, hagasngi bahenyo jong taubnai, hagasnem kabakhat kindai, jong ka jingsen shar, unebu khat nesar siem Babylon, unebu zaradan, urangba ab karon, urangba perton, jong usiem Babylon, ularong hapo Jerusalem. Ulathang ya ka temple utray, ya ka ying siem, bad ya ki ying baro ha Jerusalem. Ulathang ya ka way pa ka way ka ying. Kagenhun shipay baro jong ki Kaldea, kababut ya utay urangba ab karot, kalabentwa ya ki kenro kibaker baro saudong ka Jerusalem. Ya ki waypad ki ba ki badangsa hapo shnong, pa ya ki to ki ba lapet sha usiem Babylon, baro lang shrob, bad upait bhur padangsa, unebu zaradan rangba ab karot, ul ring raw. Lajar kata urangba ab karot, udang pensa kato kani na kibadok e jong kari, pakin long nong sumar briso wan pat nong lur lingha. Ktien jong utray. Kasam shispa lai puhinyo, kadakot iway hadu Henryo. Harut kiwa Babylon, ngila shong bat ngila yam, pangiken mau ya ka Zion. Hangta ha kiding jamendre ngila sedien yela kidui tara. Naba hangta kibaring raw yangi kilapha yangi panrwai, kinong le ben jongi kikwa bangin le kmen. Harwai se kiong ki jingrwai jong ka Zion. Kumno keng yinrwai ya ka jingrwai utray hari nong way. Lada ngaklet yapha ko Jerusalem, aiba kakti kamon jonga kantlor, aiba uthali jonga undambet ha kashintur, lada ngamkin mau yapha, lada ngamnyo ya ka Jerusalem, ka jinkmen bakraw tam jonga. Ka gospel kat kum Matthews bukfui lanong kapapra, kadkhod iway hadu saw. Ujisu ulawan hiar na ulum, pad kipat ba kila yabut limbung yu. Tia ubapang yang lengkot ulawan, uladem krup hakmat jong u, udaong, kukinrad. Lada memon, mela ben penkuit yanga. Ujisu ulakaner, bad ulakta yu, ngamon ula jabab. Tukfuit no, marukum ta unyang lengkot ula ja no u. Nang ta ujisu ula ong ha u sumar
Wat ia thu brio Henry khi leit bak sha uling do ba un pe thu ye phi nangta to terwa ya ka jing ayu ka ba Moses ula hukum kane kan sakhi ba phi lakhun ka gospel jong utrai